sngewthuh shuh kay badia Pilas dang banlej ngay nanga Ki message yung nga Phim ju reply Ngam tipyo pila yo thymmai Ngam lale Lada pila don jingmut shawei Watang khyndiat ru Phim Don Por ban kole text yang nga Hala marwei katno sngew lynga Watang khyndiat ru Phim Don Por ban kren yang nga Nanga pila sdang kiar Mynta Mynta nga sngew thyllli Namar ngam yo shuh ban kren bat pi Naladu jingkir men ladu ka jingmen Watang khyndiat ru Phim Don Por ban kole text yang nga Hala marwei katno sngew lynga Watang khyndiat ru Phim Don Por ban kren yang nga Nanga pilas dang kiar Mynta Ngam la ban pinbor haba pimon nga ngala sa marwei namar ba pilas ngay na Watang khyndiat ru Phim Don Por ban kole text yang nga Hala marwei katno sngew lynga Watang khyndiat ru Phim Don Por ban kren yang nga Nanga pilas dang kiar Mynta